Ki khubor kiba bniah. Ka India ka la shimti ka shuki President ka G20 mynta ka sngi na ka bynta shi snem. Yn sa pynlong ïa ki program bapher bapher ha kylleng ka ri kaba kynthup ïa ka jingthang ïa 100 tylli ki sharak bad ka shap ka G20 ban kynmaw ïa kane. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la ong, ka mat ka G20 ka India kan long kaba kynthup lang, kaba don ïa ka thong, kaba treikam bad kaba kongsan. U la ong ba ka jinglong President ka India ïa ka G20 kan trei ban kyntiew ka jingsngew kawei ha ka pyrthei. Kumta ka phang pdeng ka India ka long kawei ka pyrthei, kawei ka longïing, kawei ka lawei. U Modi u la ong ruh ba kane kam dei tang ka jingong ne slogan, hynrei ka shim jingkheiñ ruh ïa ki jingkylla ha ka jinglong briew, ïa kaba ngi la shah rem lang bad ïoh ïa ka jingïaroh. U la kyntu ïa ki nongshong shnong ban ïasnoh kti lang ban pynlong ka jinglong President ka India ïa ka G20 kaba koit, kaba suk bad kaba dap jingkyrmen. Ka jingthep vote.